Kasanghanyo Tributes Council sang kami kasngi palay ka arpo tarak jaleo arjana posaw kalasay madan ka jersey ibang sab hakabay day wajin sam jong ka sarkari kitin sobyeng siya kipajba jong ka jala kasang hadin makaliyo jing teb berujor ni kipajba alor ka jingyo da kitin sobyeng kibatang bantabi kisang mararu kimlong kalapha da ka jing tho asya menteri rangba ka jala ukonrat ke sangma siya sambut menteri rangba ba president tansong barho menteri bari peja katan housing Umarkius and Marak ubaroy kupar sanram presiden ke HYC ba kran siya kilap thai kubor ulai thu bagatan housing kalai ti shakawe ka company ka badai na barjala ban panpoi kitin sobyeng shaki block ba per jong ka jala bat kitin bagate ka company ka blate pum ka Haryana ka panpoi shaki block kimi hap satia kat kum ka jimbu jong ka tanah housing kat kum ka jinya thu baroi ku parsan ram bakitin ki badai ban sam shaki longging kidi ban long not point sausan mm ka jingreban her kitin bagate ka company ka panpoi kilong tang not punya arsan mm kumta ka sen kalabu daga jingtho rangkat kijing dawa kabanengkong kalong bandawai ke sarkar ban pasang no ban sam ya kitin ke belapan poi syaki CNR di blok ban patokit ban labi ke barang titit da kitin sobyeng ban not punya arsan mm ban penshitom ya unika direktor jangatan housing de ban blackness no ekte ke company Haryana berbaga sarkar ka de ban penshitom ya ki BDO ke bapdiang ya kitin ubaroi ku parsan rem ulongru baga jingtit ya kitin sobyeng kadahi berpenlut nak bisa pajbat berpen paru bakal bandon ke jimbam sab ke basyarkai hakabai de wajing sam ya kitin sobyeng HYC CEC hakini menden gesingi ngiyo jingtib ba ka housing department kumba Juliet himalau snam ka shat sami kini gitin sobyeng syaki longyeng na haki shnong ba ki jaka ke ba fair jong ka jala ka jongi di kumba ngiyo jingtib hakini gesingi ba kadon ko ke company ya ka ba ka directorate jong ka housing kabu kum kata ka supplier nam ta kini kitin sop yeng ban penpoi haki blok lani ki CNRD blok ki ba fair jong ka jala ka jongi yang ni apo khasian jan hills kila adon kat tu kat ni teliki blok ya ke ba ka ni company kala penpoi kini ki tin sop yeng ngila yo jing tip ru kil adon ki blok ki bala don ki bala dep sam ru kini kitin sop yeng syaki kat tu kat ni teliki long yeng ti hadin mengiyo ikini gijing tep ngiyo ru ya kajing ujor na kipat ba namar ba kini kitin ki balapan poi hapo blok ya kiba don haduk mentah ki bedang don hapo ki jaka ki go down jong ki blok ba don ru ki bala sam cek rupat ba ngiyo jing tep ba kini kitin ki belong lu standard haduk kata-kata ka housing department lani ka directorate of housing dan lada fipet haki snem ki beladab ka jukhot iki tender na ka benta ban supply ya kini kitin gi boong ba ka jingjrong jong kitin kala bande praput haduk khnai put ka jinghe kala bande do praspa but ka jingrben jong katin kamdei banduna ya ka 0.45 ka umut 100% dari kini kitin pat ki bapoi menta haki blok ki ba fair ki badang don haki go down jong ki blok but don ru ka we ni ki blok ka ba hapo jante hills ya ka bala dep ban sam syaki pat ba yang begini gitin ki bapoi kum bagilong mata ki bapoi ki digitin ki ba lada karban e kanu ki datang 0.25 mm di kajinglap ka jong kaseng ngilap ha ilak ya ki khot ha keleng jong ki jaka banlet wat banlet pet ikini gitin di kiladon ka tukan ni ka bangilalap ki don pat ki blok ha ka bangi pha ki khot banlet ribun ki kini ki blok office ki khang talai ki godang ki jong ki ngi khamla bandrung ki go down rek ai ka ba syai ka bangiyo jingtip wat na ki officer ki ba fair ong ba ka standard lani kata ka jinglong jingman jong kini kitin ya ki bala supply da ko we ni ki supplier kalong ki bom day kat kum ka order ya ka ba ka housing department ka bu kat kum ka jingtip ka jongi ka housing department ka ai order na ka menta ka tin ka ba reben 0.45 mm rek kitin pat ki ba kani company ka wanra kapan poi ki blok ki ba fair jong ni ka datang 0.25 mm hazo 0.28 mm kumut kitin ki bastang hadu kata-kata tengi na kalyang jong kaseng ni soban penpau ba kani ka jingle ngimtep menu badon benta kani kam nomar ba ladang iong bangi thiet ngi bu order ban penpoi kitin ki ba 0.45 mm relada kitin pat ki poi ki ba 0.25 mm ka umut ba ka sorkar ka pelut ya ka pisah jong pat ba ban siu lane ban penteri kami kan ka skim dak ba perlu de ki phokrur tengka namar la dingi pet ya ka notice inviting quotation jong snem arja r4r kat kum ketu notice ki ang baka housing department lane ka directorate of housing ka khot
ban pan ikini quotation ka budget jong snam arja arfar ki ong ba ban thit ikini giten kan lut kum ba arfu crore ai terlei mentau snam ngimtip namar bang ngimyo ngiwat na po net na po website jong ka housing ngimtip kat nu kila pendon kam ka pisah ndrei ai ka ba penso khya ngi kalong ba ka jingwan ra jong kini giten ki bom ya hap kat kum ka order ya ka ba housing department kala bo ngitip syai ba housing department ka kala place order sa kani company nam ta giten ki belong 0.45 ndrei giten ki ba poi menta ki de ki batang 0.25 mm Yana Iron Works Private Limited na po Kolkata laring ipe je ka company profile jong kani ka company ngi check menen na po website jong kan lang ipe je ka company profile ngi yo iba kani ka company kam don bantai ka national na ban supply kiten sop ye lagi day tang ka company ka ba snai kita gi steel pipes but tubes ka jengkeli ka ba mi menta ka long ba manu budget je kani ka company ban supply kiten kata ka de baningkong ka baar kalong ba lada ka directorate of housing ka director jong ka housing ka bari kanong thiet ka place ka order nam ta ban thiet kita giten ki ba 45 mm balai gani ka company pat menta ka panpoi gani giten ki batang 0.25 mm ki ba katkum ka jeng sotho ka jeng keli ka jongi na ki stakeholders ki ba fair ngi sotho ba kita giten ki ba poi menta ki long low quality substandard hadu kata-kata bawat bantap ya ki yeng ki ba syong masak de kimrat iya ha hadu kat nu le ban ong ban ai syaki pat ba bakin tap iki yeng ki jongki te hadian mengilap ya kani ki menta ka sngi ngi lapha ya ka jing tho Shaka office jong u chief minister shau deputy CM ba Preston Tensong bat kumju ru shau Marquis and Marak ubade minister in charge jong housing department hakabang ilabu ya kisan teli ki jingdawa ka jongi kabaningkong ka jingdawa ka long babaro gitu giten kiba kani ka company ka lawan ra kala dep ban penpoi ha ki CNRD blocks kiba fair po ka jala ka jongi khamtam me po khasian jan hills kidei ban penpai no lane ka sarkar ka de ban pensangi no ya ka jing sam kini giten namar kam don jing mut ba pinsam giten ki bagi pat ba kinom la ban pendon kam bat ka baar ka long ba kumnu pinsam giten haba ka jing pelut pisah no ka sarkar da ka pisah pat ba ka de nam ta ki 1000 mm regitiar pat ki bapoi hang hangi ki de tang 100 mm kata ka de beningkong ka baar namar ba ban thiet ikini giten housing department company bisa adalah dia kepisah ke housing department ke pendon kam ke dia khajna ke jonga ke jongpi upat ba kau mut bagi pendon kam dah kepisah jong pat ba tinggi so thu bahang ni ka don ka scan ke bahia namar ba la shu inflate ya ka dor ban thiet ikite ke 1000 mm giten report ba supply di ke 100 mm kapen iba kadon kajing pendon kam baklai upat ba lani kadon kajing ya bam pisah hang nur eknang ban lap ya kata kajing dawa jong kaseng baar kalong badi bandon ka inquiry hakaba kani inquiry committee lani ka inquiry officer kanu ka ba sarkar kantung kan yet ya katanrai ba manu bandon bentah kani kajing supply kini ki substandard materials lani gini gitiar ki belong substandard kabalai nakaliang jong kaseng dawa ba ka sarkar kadai ban pensitom ya director ne ka director jongka directorate of housing namar ba katkum ka jingtip ka jongi kanong thiet ye gini giten ka de ka office jong director of housing kaumut ba ka director jong housing bat kinunu officer ubodon bentah kani ka jing thiet ye gini giten ki belong substandard ki bapen poi kani ka jala ka jongi dei ban pensitom ye gini officer katkum ka an bat ka basau ka ban nakaliang jong kaseng ni bu ka jing dawa kalong ba kani ka company Haryana Iron Works Private Limited na po Kolkata day ban blacklist ya ka hindi ban sya banang ni syakmat ka sarkar jala ka jong ngila ni kanunu department kan yodon bentabat kani company na mar kum bang itip himenta kat kum jang sutu ka jong kalong bakani ka company kala ya lat na ka e ka baka directorate la ni ka kata ka department jo ka sarkar ka labu ya kata ka order ka caka bakan supply ya kitiar kibakat kum ga dor se ya ka sarkar ka labu namta ka 1000 mm rekiwan ra man di kitiar kibom ya hap bet kibom ya dei kata kador bat kajing pulut pisah bat ka basa jong kani company kamuan ra hangnu no office jong directorate of housing re kali ra be direct hapo ki office jong ki CNRD block kajing dawa jong kaseng kabasan kalong ba kumnu ki BDO lani ki officer ki block ki accept lani ki pediang ki kita gitiar claim dapat lagi kita gitiar ke hap ni am kat kom ko order ya ka ba sarkar ka komot ba kajing dawa jong kaseng kalong ba ka sarkar ka de ban simkam lani pensitom buat iki video batru iki officer ki ba pediang ni gitu gitiar namar ba ka directorate of housing go ong ka place order namta ka 1000 mm menta kitiar ki poi hapo
block office daki 10 ki batang 0.25 mm akajing shisha habawan ra ikitiar daka company kapak sign ru ngathrai kinu ki kenjakot lani ki chalan ki boong balah pediang in good condition ba kumta terte it kumnu kini ki officer lani ki bri ki badai page hapo sin di block ki claim da page ya kitiar ki ba kumnu kitiar ki wanra tingi ngiso ba dei ban pensitom ya ki officer lani ki block development officer ki bapediang ya kini kiten kat kum gajing sutu ka jongi mdei baro ki block ki balayo pediang ya kini kiten ki dangdon kat tu kan ni kiteli ki block ki bah klem yo pediang kila adon ki block ki balayo pediang wat kila adon ru ki bala ada bansam cik ba ya kini ki balayo pediang hadu menta bat ki bala ada bansam ngasu ba nakaliang jo sorkar de ban pensitom ya ki block development officer bat kaba kawai naki jingdawa jong ka sengalong ru ba kasorkar mardor kari bentung yang nu noodle officer uban ya let lang bat ngi hajaka ha kita gi block ki bagini gitin gila poin ngin ya let pet ya ke condition lani ka standard jong gini gitin bat lada kasorkar kamle kumta kam shim kam kat kum kiti gi jindawa jong ka seng gi bala yang tihan yang santeli na kaliang jong ka seng ngin sa shim pat da kiwe kila kilinti naman ngi sngo thu shai bat ngitip shai bakani gede ka scam bat kajing pen dan kam bakla ya ka pisa jong pat ba namar ba ban thiet ya kiten de ki phau crore tingka bat kar kom thiet ya ki kamlong kat kum ko order ya ka ba ka government ka bu la ni ka department ka bu ka mot ka don chalendet ka ba ka jingya pendon kam bakla ya ka pisa jong pat ba bat ka bakhat du kai ka bangi ngi kwa ban ong kham tam ki amali kani ka jing sami kiten ma ko ba ka housing department ka pha shi ki block UMLA u hak ban recommend yanu ban ai kini kiten usu ai we slip naka office yang MLA ki lera ha block ki pat ba ki yo ban shimi kita gitin ngingi kwa ban karpat ki MLA ki jongi hamtam ki lai funriu ngut ki MLA jong ka khasian jantil kalong ba pidai ban dalet pet shwai ki tin shwa be fin sam chu pat ba namar ha bakut hi ki pat ba ki ong bakani ka scheme ka boan we MLA u samtin we MLA tingi sngo ba shwa ba fin sami kini gitin phya ban shimru e jing klik ban pet namar kam don jingmut ba fin shu sami gitin shi pat ba bakin nomyo ban pendon kam ku mangalong mene kidi gitin kat kum jing su thu ke jongi tang ban tap ki yang siar ki yang shong jong kisnyang ki mi hak kunu fin sam shi pat ba jong ni rilum khasi jantia ka jongi bat ka bakhat du ka jing karpat ka jongi ke dei ki pat ba shwa ba fin shim kita gitin ki bau MLA ai la ne ka block ka ai pihak banlit pet lah kia hap ne em bapin shim gini gitin bala da fi itu bagitin gidi ki ba bom don kam la ki bom don jingmut ya fi ba fin pendon kam la ne fin ra sigi ngi jeng sem gi jong fi ngaso ban khot ban were fi ba fim dei ban pedang gi gitin ai ba ka sorkar kan pen phai ai ba ki block kin pen phai gini gitin sha ka department ka bathiet bat ka department ka bathiet kan pen phai sha tau supplier thnam bakan nomlong ka jing du non ya ka pisa jong pat ba ka seng ka kwa ba pi ong ban ai de gitin ki sausan mm pi dei ru ban ai de ki sausan mm namar haka bakhat du hi kapisa jong pat ba ka lapenon kam hang ni ti kita ki jingdawa ki jong ka seng nakaliang ka jongi ya ka bangin sa ngila pha igni ki sithi khmat jong u chief minister bat nang ni sakmat ngin pet ke ga bo chief minister le bat lada ka government kam shim no kam mi so bangin sa le pat de ki wiglenti